Hakaway ka jingjia accident ka bashir kay. Kabalajia hakasurok ba jong ka shnong Quinine Riboy District. Uwi urang ba breu. Ula duno e ka jingim hadin ka jingsha yu hakaway ka truck dumper. Kabadon ya u registration number MP Nrusan H not R Prahnyo. Kalakum yu ya uwi urang ba breu. Hadu ubau nda Khlad no sendon hajuh. Katkum ka khubor balayo lum ka te ka jingjia accident klajia menta ka sngi ka khatlai tri ukla lengkot hakapor lai baji janmit AA. Katba utei urang ba breu ubala tip kerteng kum uba Billy Full Star marbanyang lai pusan snem karta. Uba syong masa akasnong umran dari. Ubadang penyai iki kali ki balej berkibawan amar padang maramot ya kate ka surok ba. Bad kate ka dampar kabadang ya dadin kade ka batri kate ka surok kabadon hapadeng ka jing maramon. Bad kala kumlej banyu sendon ya utei rangba. Bad utei rangba ula Khlad sendon hajuh. Mari ayo jing tip ya kate ka jingjia na kalyang ki bor pulit kelawan poi ha kate ka jaka. Bad ya kamet jung utei rangba ala penkit no asya civil hospital nongpo ban le ya kabadon kam.